DRDO. Kane dei ka video kaba u Defense Minister jong ka ri India, u Rajnath Singh, u la batai shaphang une u BrahMos missile uba ki shipai India ki la pynphai kylla ïa ka Pakistan hapoh Pakistan occupied Kashmir bad u la seisoh bad u la pynbthei ïa ki jaka jong ka Pakistan. Te u Rajnath Singh ha kane, Defense Minister jong ka ri India, ha kane ka news u la ong ïa ka Pakistan ba ai ba ka Pakistan kan batai ïa ka bor jong une u BrahMos missile kaba ki shipai jong ka ri India ki la pynshitom ïa ka Pakistan namar ba ki la pynkheiñ ïa ka sos kular sangeh ïaseh. Ha jingshisha mynta ka sngi ïa une u BrahMos missile ki dang mut ban test hapoh Lucknow ïa ka bor jong une u missile, imat kim pat test tang ba mynnin ki la dep ban siat sha Pakistan. Te ai ba ka Pakistan kan batai kat haduh katno ka bor jong une u BrahMos missile. Te ngi ngeit ba ka ri India jong ngi kan jop beit ïa kane ka thma khlem artatien namar ba la saw san sien ki thma kiba ki ïakhun naduh u snem 1948, 1965, 72, ha ka por ba ka Bangladesh ka ïoh da ka jinglaitluid napoh Pakistan, te ha u snem 1999, 2019, te bad mynta ter ter. La dang bakla ka ri Pakistan lei nalor kane ka thma ki lah ban pait arliang kata ka ri Balochistan, kata ka Balochistan ka kham heh ruh ma ki ban ïa ka ri Pakistan lada dei ba ki ïa pait. Te subscribe ïa une channel, ngan nang ïaleh ban wanrah shuh shuh ki khubor ki jingtip na ka bynta jong phi ki paidbah. Khublei shibun. यह केवल एक फैक्ट्री का उद्घाटन भर नहीं है, बल्कि मैं समझता हूं कि यह रक्षा क्षेत्र में भारत की आत्मनिर्भरता की दिशा में एक बहुत बड़ा कदम है। उत्तर प्रदेश defence industrial corridor बनने के पश्चात उत्तर प्रदेश के इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट का एक नए सिरे से श्री गणेश हो चुका है। इसलिए हमें बेहद मजबूती से भारत को दुनिया के लिए एक attractive defence product hub के रूप में विकसित करने की ओर